Ka Kong R M Kurbah, Deputy Commissioner East Khasi Hills, ka la hiar sha shnong Umsawmat Elaka Lyniong ban shim bynta ha ka tamasa Khawai Ñiangphlang ba la pynlong da ka Wah Umiam Welfare Society kaba kynthup ïa ki 10 tylli ki hima bad 86 tylli ki shnong. Ïa kane ka tamasa Khawai Ñiangphlang la pynlong ha ka 25 tarik Risaw ha katei ka shnong. U Bah T Lyngdoh u la ïathuh ïa ka jingthmu jong kane ka tamasa namar ka long ka kolshor kaba ïadei bad ka bam ka sa jong ki shnong kiba don ha kylleng ka thaiñ Riphlang jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Ka jingbam jong ki briew ïa u Ñiangphlang ka long shi bynta na ka aiñ mariang ban pynduna ïa ka jingroi bad jingkynrei jong u Ñiangphlang uba lah ban pynjot bad pynjulor ïa ki jingthung jingtep. U Ñiangphlang u heh u san hapdeng ka taïew u bnai Risaw bad Naiwieng. Ki paidbah kiba bam ïa u ki leit sha ki lum ban kha pia ïa u da ka nap sien bad ki sa kynruh ïa u ha wah da u shyiap ha ka kriah ne khoh ban pynkhuid ïa ki treng jong u. Haba u la khuid lut ki treng, ki sa sait bha bad shet thai ïa u haduh ba un da lkhai. Nangta jiar noh ïa ka um. Lah ban sdieh ïa u ha umphniang ne lah ban khleh piat ïa u katba ki nongbam ki kwah. U long uba shngiam haduh katta katta. Ka donkam ka jingshlur, ka mon bajwat bad ka mynsiem wad jingtip ba shynrang ba nud ban tare ïa la ki kit bad ban klun ïa u Ñiangphlang ha shyntur. Tang u riew shlur kum u Man versus Wild un nud ban tian ha shyntur ha ka sien kaba nyngkong. Tang la ïoh mad la bang. Ha ka por synrai, ki shnong kiba bam Ñiangphlang ki duna ka jingthied doh na ïew namar ka jingtah miet step ki ïoh na ki lum kiba ker sawdong ka shnong jong ki. One, two, three. To, ka kyrteng jong nga long Bah Kambor Lyngdoh Mawphlang, nga dei u founding chairman jong ka Synjuk ki Hima Liang Wah Umiam Mawphlang Welfare Society. Kane ka seng jong ngi ka don ki nongmihkhmat na ki 10 tylli ki hima, ki trei hapoh 86 tylli ki shnong kiba ngi pynïaid ïa ka, ba ngi pyntreikam ïa ka Khasi Hills Community Red Cross Project. Bad kawei na ki kam kaba ngi leh ka long ban sumar ïa ki kmie mariang. Ba ar ka long ban ïoh ban kyntiew ïoh kot ïa ka jong ki briew. Ba lai ngi don ruh ïa ka tourism. Kine ki lai tylli ki department ba ngi don ngi pyntreikam bad kane ka tourism committee naduh mynshem snem la sdang ban leh ïa kane ka kam ka Bam Ñiangphlang Festival. Ba ka Hima Lyniong ka la pynpaw ïa ka jingsngew la kloi jong ki ban ïatreilang bad ngi, te kumta ngi la ïoh ban sdang ïa ka mynshem snem ha ka 29 tarik jong October. Bad mynta pat ngi leh ïa ka 25 tarik namar mynshem snem ngi lap ba kine ki ñiangphlang bun ki la duh noh te namar ki neh tang ba ar lai taïew. Te kane ka por ba ngi leh kane ka sngi ka dei kaba dang biang bha ba ngi leh shibun. Ka khubor hangne ka long ba ngi pynlong ïa kane ka Bam Ñiangphlang Festival ka long ban conserve ïa ka lane ban sumar lane ban pynneh pynsah ïa ka mariang. Namar ba ngi lap ha kine ki drum Khasi jong ngi bun bah ki jaka phlang ki itynnad ki briew ki ju thang kai ha por myntlang. Ka jingthang kai ki lum ki wah pat de long ba teng teng kan poi sha ki khlaw, ki khlaw bah law san, ba teng teng ruh pynlong pat de ruh ban isih, ba ki lum ki wah ban isih. Te na kata ka daw ngi ong ba da ba leh kumne ngi pynpaw sha ka pyrthei ban kyrpad ïa ki nongshong shnong baroh khoit ba kine ki phlang, kine ki lum ki wah ki itynnad ruh ki dei hi ki bynta jong ka mariang. Haba ki khñiang kiba sa ka la long thap bali ban pynroi ban pynitynnad ki don bynta. Te kumta ngi khot ïa ka jingtreilang ba ngim dei ban thang kai ïa ïa ki jaka phlang lane ki madan madiah. Bad kaba ar pat de ka long ba da kaba ngi pynlong ïa ka Bam Ñiangphlang Festival ka long ruh ban pynïakynduh ïa ki SHG baroh khoit. Bun ïa ki longkmie. Don ruh ba la wan ban shim bynta ha kaban shim bynta ban die lane ban shet ïa ki jingshet tynrai jong ki. Ba ngin ïoh ban bam, ban pynsngewthuh lane ban pynshai sha ka pyrthei ba ngi ki Khasi ngi long ki briew kiba koit ba khiah balei. Dei na ka daw ba ngi bam ïa ki jingbam la jong. Kane ka long ka jingpynbna kaba khatduh ïa kito ki nongshim bynta ha ka traditional dress competition, sngewbha ba kin wan noh sha bynta ba kin ïoh ban sdang. Kane ka long ka jingpynbna kaba khatduh ïa kito ki nongshim bynta ha ka traditional dress competition, sngewbha ba kin wan noh sha kane ka bynta. Nga khot ruh ïa ki CF kynthei. Nga khot ruh ïa ki CF kynthei ba kin wan ïa hajan ba ïaid. Ba kin ïoh ban wan, ba kin ïoh ban pynpeit lang. Ba kane ka bynta ba ngi leh ka long ba youth volunteer kynthei, sngewbha ban wan ïoh synñiang lang da baroh khnang ba kin ïoh ban ym shuh tang ban, kito kiba pynïaid ïa ka Mawpoint sngewbha ban wan kynduh ïa nga hangne. Kiba pynïaid ïa ka Mawpoint sngewbha ban wan kynduh ïa nga hangne. Shu ïakren tang hapoh ki, tang shu ïakren tang ki social media lane tang shu ïakren tang ki jingïalang. Ngi kwah ban pynpaw ïa ki ba ka jingtreikam jong ngi ka long bad ki nongshong shnong, ngi ong ka ktien phareng ka grassroots level. Ha kaba ngi don ïa ki SHGs kiba kyrshan ïa ngi ha kane ka kam. Bad ma ki hi ki pynbiang na dong ha dong jingdonkam. Te ha ka liang jong Synjuk shu wad tang ki jingïarap lane ka bei tyngka na ka liang jong Synjuk namar ba ngi sngewthuh ngi donkam ki jingpynlut bad kine pat kiba ki die, ki jingbam ba ki die ki SHG ki ïoh hi sha ki. Kata ka dei ka bynta. Katno tylli ki Lah pyrshang ban ong mynne khyndiat, ma ong ba u Ñiangphlang. Nga ong mynne khyndiat ba u Ñiangphlang u neh tang ka malai taïew ïa. Ma un da la dep bam tu sa ñiam man ñiang long noh. Mynta sa kylla thap balieh, u shong baroh shi tlang sa mih biang pat lashai thap balieh. Te ka mut na kata ka daw ba ka jingïoh ïa une u Ñiangphlang ka dei beit tang ka por bnai October hi, naduh taïew ba nyngkong haduh une taïew ba khatduh. Lada phi leh than ha mynshuwa duh, te phin ym ïoh shuh ba ïa. Kaei lehse ka jingpynlong ïa phi? Ka jingmut jong ki nongshong shnong hangne hi, ka Hima Lyngiong, haba mynshem snem ngi pyrshang ïa ong ngi don tourism department kumne, ngi leh kumno, ma project ngi ka don tourism department. Te ki ong em, ngi kwah ïa u Ñiangphlang namar ba u dei u jingbam ba baroh ki kulong kuma ki bam ïa une u Ñiangphlang. Namar balei? Dei tang ba u bang, hynrei u dei ruh u jingbam ba don ïa ka dawai kaba u lah ban pynjah ïa ki jingpang suk. Ngi hangne ha ka Synjuk ka jong ngi ma ngi don haduh 86 tylli ki shnong hangne bad ngi don ba 40 tylli shapoh Ri Bhoi. Baroh khoit ki SHG ha ka Synjuk hi ki don 276 tylli haduh mynta. Te hynrei kiba shim bynta hangne ban ïa shim ban die jingdie bad ban ïa pynbeit kam ki dei beit tang na Hima Lyngiong, ki don 16 tylli ki SHG. Bad kine baroh khoit ki ïa shim bynta lang bad baroh khoit ki don ruh 16 tylli ki stall ba ki ïoh ban die kine ki jingdie namar ngi pynlong ha Hima Lyngiong. Te shu kheiñ lada ngi rah ïa kane ha Hima Sohra ne kiwei pat ki hima, kito kiba nangto hi kin shim bynta namar ka jingkwah jong ngi ka long ba ngin wanrah ïa ka jingïajan, ka jingïaieit bad kumjuh ka jingïatreilang na ka bynta kiei kiei ki kam kiba long jingkyrkhu ïa ka mariang bad kumjuh ïa ka ïoh ka kot. Ngi i shibun bah ki festival ha kane jylla jong ngi mo, kumne ba la ïakren ruh ha ka jingkren. Hooid, ka dei, kata ka dei, nga sngewtynnat ïa kata ka jingkylli phi namar ba dei ba haba ngi leh festival ka mut ba ngi kwah ïa u paidbah ba un poi. Te ngi la pyrshang mynshem snem mynta ba rit, te mynta ngi la sngewthuh ba ngi la sngewthuh kumno ba kaei ba u paidbah u donkam. Te u don u paidbah hi kine ki sngi mynta te u donkam hi kita ki jingbam tynrai phi. Te phi ong kumno kumno, na kata ka daw ngim ong ba ngi pyrshah ïa ka Sri Worshim lane ngim ïa sngewtynnat, hynrei ngi ong ba lada ngi ïoh ban pynlong program da kita kiei kiei kiba, ki festival da kita kiei kiei kiba don hapoh la ka jong ka ri, ka long ka jingsngew sarong. Namar ba hangne ngi leh ruh ka traditional dress competition, ngi leh ruh ïa ka Mawpoint ba dei ka jinglehkai jong Khasi Khara, ngi leh ruh ka ïasiat thong, nangta ngi leh ruh ïa ka jing, i biang ruh ïa u kulai, nangta ngi pyni ruh ïa kiwei ki rukom bam tynrai kiba pher bapher. Kane ka pynlong ïa ngi ba ngi kwah ban pyni sha ka pyrthei ba lada ka sorkar lei lei ka shim ïa ka lad ka lynti ba kan kham pynbha ban ïarap, ka la long ka jingkyrkhu shibun eh namar ba ngin ym klet ruh ïa la jong ka tynrai. Ka don ka jingïarap na ka to. Namar ba ngi sdang te ngim pat wad hi nangno nangno ruh ïa sha mynta ka Synjuk. Hynrei mynta ka jingïakynduh bad kine ki officer kiba kham long kiba na ka Meghalaya Age Tourism Department hi. Te ngi ïoh ïakynduh ïa ki, te ki kloi ki mano synñiang, te ba ngi ïoh kumba 2 lak tyngka na ki. Don ruh ki engineer na PHE ruh kiba ai donation kumto, te ngi ïoh jingïarap na ki. Te ngi shang ngi la buh hi la ka jong budget, tang ba ngi peit pat de la long kumne lada ki briew na ka sorkar ruh ki shim khia, te ngi nang kham pynheh shuh ïa kane ka snem pynban. Ki jing Kata ka dei kaba bha tam. Ki dei ban tip ban pynlong ïa kano kano ka jingïalang, ka festival ne ka kam ïaleh tamasa. Donkam paidbah. Te phi dei ban tip ba ka rukom Kane ka long ka jingkyrpad ïa ki paidbah, sngewbha ban ïa involve ïa ki grassroots level. Ka long ka jingkyrpad ïa ki paidbah, sngewbha ban ïa sdang ban ïa pyrkhat Baroh naduh iba rit ba khraw ki ïoh ba ïa noh synñiang lang ha ka jingmut jingpyrkhat. Te ka dei kawei ka bynta ba ngi leh. Bad kito ki jingbam jingdih bad kiwei ki jingpyrkhat ruh ki wan na ki, kim shym wan na ngi, ngim shym ong ma ngi leh kumta leh kumta, hynrei ma ki hi ki wan. Bad ma kiwei pat ki festival nga tieng ba ïoh shu dei ba ka dictate na wei na wei, kim shu ong mano mano de. Hynrei ngi te ngi leh na kata ka daw ngi hun bad de kaei kaba ngi leh namar balei ba ka dei ka jingkwah lang. Mawphlang ne mynta ym duna shuh ïa ka 20 kilo. Namar ba ha ka por ba dang im lei lei u dang kham khia, mynta pat de la sait u la mih noh to ka eit de, baroh khoit to ki, ïa baroh khoit to la ïa. Namar da kaba la dep ïa ruh mut 20 kilo don beit. Te ka mut ka la long ka jingbam kaba biang bha kein ba ngi ïoh paidbah. Snem snem te khyndiat namar ba la jan lut phi. Mynta te bun. Ngi mang lei snem snem te ngin pynïoh kham bun. Long ïa une u Ñiangphlang hano ruh ki wanrah, phi ïa pynbeit ba kine ki self help group kin wanrah ne ba shimet shimet? Da ka self help group beit ngi, ka jingmut ngi long ban kyntiew ïa ka self help group. Te ki dei ma ki kiba leit tam nang dang step. Ngi leh ba ngi wan die ngi na Ñiangphlang te. Long phi la die hano rukom, phi ïa bud wei wan phi shu ïoh jingmyntoi hano rukom? Ngi ïoh jingmyntoi kein ba ynda la wan ki briew, ynda la wan thied ki briew ki briew te la lut ong ban die na Ñiangphlang. Phi ïoh Ñiangphlang katno kilo mynta? Phi wanrah katno kilo, katno? Mynta hangne te wanrah tang 1 kilo. Ba ym ïoh te, namar ba ym bun ñiang kilo. Katno 1 kilo phi shait thied ne katno kilo? Em, shu ïa leit ha. Phi die pat kumno pat? Ïa die pat, 100 shi pela. 100 shi pela. Phi ïa khar man ka sngi ne mane? Em, ïa khar tang mynta ba ka don kane ka kam kum kane ka. Man ka sngi te phi khar shano ym ju ïoh. Ka suk ne ka eh kong trai ban ïoh ne? Ni ka eh ka jaka khar ruh ka jnga. Shi eh ka jaka khar. Leit khar sha duh shatei sha Umïam Mawreng shatei. Mut shane ym don, shane, shane. Shane borbor u don mynta ka snem ym don. La ïoh ym don mynta snem, don ai da. Tip kan. Ba ki briew ki wan khar ruh ki ong ne shane borbor snem u bun mynta de ym don. Une u Ñiangphlang ne kong u mih bnai ïoh i, ka ïoh ïoh. U mih ha u mih hi bnai. Tang ba da bnai April te dang rit te. Te u heh ha kine hi ki bnai. Te man nangne shakhmat de um don shuh hi u la kut. U la jah la ka jah lut, u la sam de u lut de. Ka mut une u khñiang u shong beit sha khyndew. U la kut ka por u shong sha khyndew te u shong sha khyndew. Ka mut kata ka jingïoh jong phi une u Ñiangphlang ka suk kumno trai ka ïoh ban die une u Ñiangphlang ka ïoh ha ne ki briew, ki bun em ki briew ba wad une u Ñiangphlang, une u ïoh. Ki don hi. Kiba wad une, kiba ïa sngewtynnat bha ban bam te. Ki Khasi ki Dkhar ki bun ba bam ne kong, kiwei kiwei jait bun de. Kiwei te kiwei kiwei te shane hangne ym ju kham ïohi te shawei shawei jaka te ym pat ju leit die pa. Phi lah ma shu Ngi khrut, ngi khut sa to treng ke. Ngi khut da ei? Ïa kyrruh ha ka khoh da bat siap. Te ngi sa sait ha um, da la khut te treng. Te ngi da la sait ha um, da la khut, te ngi sa jied, ngi sa shet. Sa bah. Phi shet kumno, phi shet? Sdih ke. Shet pniang beit, ne? Pniang. Pniang. Te la ka rukom rukom bam, da ba bang ban shet syrwa, ka mut shet syrwa. Da ki bym bang ban shet syrwa, da te shet sdih. Ka taste u ka long kumno, ka jingmad u da phi bam? Tip ka nga te ngam pat mad, tip kiba mad bam te ki ong ne u bang. Nga te nga tip yang te ngam nud te ban bam. Bang. Shu tang ban die kan? Nga shu tang ban die. Die da ki leh pynïap kumne te la khat da ka sting. Dawai ïu Ñiangphlang ko? Dawai ïu phi ong long? Te ki ong ne vitamin te bha kan bar bom Ñiangphlang bom bam Ñiangphlang te bom bam ka te. Te bam ba tang Ñiangphlang. Mynjur ïoh long tang sien sien snem ïoh mynjai. Tang katam ïoh shuh shipor shi man ïoh tang sien snem ïoh. Shipor shipor ïoh tang long vitamin ha tang long pang. Shong pang bam ha. Hai 1 kilo, ka shipor phi ba shi sngi na tang. Shi sngi ïoh. Da bym bun lem ïoh. Da bym bun ba khñiang lem ïoh 1 kilo. Da ba bun khñiang ïoh. Kilo 1 sngi. Ka mut une u don beit tang ha ki kynja lum ne? Tang ha ki kynja lum ba long phlang. Don ma dei. Kine ki phlang. Ki bam ïa une tang khñiang suda ne ki don bad kino ki jait jingtah kiba long. Bam bad tang khñiang suda. Suda. Tang khñiang suda. Tang kine ki khñiang. Ju bam ban bun tang khñiang suda. Tang jem ruh um ju da kham bam. Mar u jan bad tang kynja lang eh tang me. Kaba don ki khñiang jem ki khñiang kita ki khñiang mala ruh ki don. Ni don.